Kenwat ya kadau ong udonatrom habakali lau dai hok na embanyo ya ka kusnam Nobel jong kejing penyesuk na kabentaban penbeng ya kejing kan at ha ka perthai u presiden ke US udonatrom sa chisin ula kranslur ha ka bedai bat kejing no senyang jong u ha ka perthai ula pen scam ba ula pen bet kambun kejing kan at ha ka perthai bani kinu ki wepat kinu yalam ha ka history kentup di kejengkan at hapadang kiri ki baton kitiar nuklear bat kejengkan at ha kathany kham kerpang utrom ula kedeu ya kejeng persang jong u ha kathma jong ke India bat ke Pakistan ha ka bastang jong uneu snam kum kanuksa ba kongsan jong kejeng job jong u ha ka bapen bet ya kejengkan at habai keren bat kinong thok kubor ha White House nen ke sibalai la kelio trom sepangkalat jong u banyo ya ka kusnam Nobel Peace Prize mentau snam kajubab jong u kalong bakadon ke jinglong basngus kham yelade nrai kala pendap da ke jing sngo ar taten ngam don jimut aa umarko uni thu yapi bangila penbet nyau telikitma ngila jan penbet ya ka bapra ngathrai bangin sepen kutno da ka bapen bet ya ka jinglong jingman jong krusya ulaong da ka bapen pau ya ka ke baukam baka de ka jingjob jong u hakakam khai pateng ro nrai ka te ka jingkran jong trom kam de ka bathmai u presiden lo jupen pau bunsin baulai rap pan pen kutno ikitma ki babun jan bat ki jing hakasan perthai hakapor bodon hakakam ka thup jong ki jingale bala pen bet jong u wala ka taru kalong katto kane ka bacheliu utrom umpat jupen pawi ki jingkhen ka bathi kana ne ka bayaj bet ya kitma ki baungen boleh raban penkut no ndai ka jingkeno jung u ki kan thop ki mat ki bakongsan kum ke jingkan at sipai hapleng ke India bat ka Pakistan ke jing ka ja khaput ka Thailand bat ka Cambodia bat wat ki jingkan at hapleng ke Israel bat ke Iran ngam tharai badon mono ha ke history ki bla penbet ya ki babun laong utrom da ka jing sos kham wata pedeng kani ula benrap bo sngo baka kusnam Nobel kala ban omdon ha kala we chung u da ka baka deu sya ka jingma baka komiti Nobel jong ka Norway kan syam ya ka daw ban penleno e u ndai le se kin syam ya ka daw ba om ay ka hanga ular kiben kumba ukam ba watla ka don ka record ha ka kam sinsar kadar ka kusnam ka bodon burom kala ban like na u kajing bisar penia jong trom yelade kala penmi ye kajing kentho ki ba pher kinong kersan ki kentho hakar kom tre kambe jong u haka kambari kenthop ye kajing penia suk ye kajing ekran hapre kinong shon ki bla slam bha kala long ka banta ka ba syak khenpo haka jing long presiden jong u ndai kinong kentho ki jukdeu ye kajing bom don kilat klinti ki ba scam bat ki ba ne slam haki babon ki jeng kan at ki bo trom kudau da ka babu ki jing keli hatu ki jing wan rung jung u kilawan ra shisai ki jing suk ka bane ne tang ki jing penjam ye ki jing ki batang sipor ka Nobel Peace Prize ka de ka wei ka khusnam ka baponam bat ka bala bisar pnia da ka perthai ka bala ai malos nem sya ki breu ne ki kenhun ki bano senyang sibun na ka mata ka jing suk kat ba ka jing permana ya ka khusnam Nobel kidang peteng ha ka ne ka tayo ha ka bala de permana ya ka khusnam na ka mata ka medicines ka physics bat ka chemistry baro ki khmat ken pek lau trom unyo na em ya ka khusnam jong ki jing penia suk utrom wata pedeng ki jing pen scam bas ngos scam jong u ula ban syam baka kerteng jong u kaja na ka thop jong kinung sa pen ku burom walau i kumba ukmi lenti ya kata hi ka jing mi